I u Bah Dangku ngam tip kaei kaba u pynkylla ka jingmut jingpyrkhat u briew. Namar ba nga imat, namar nga pyrshang ban phone ïa u imat kumba mynta jan shi bnai u off ka mobile. Te ngam tip ka la don lypa ka design lane ka plan. Te ngi shu ïoh jingtip malu mala ba u shong ha Guwahati, u leit ïa slok, u ïakynduh ïa ki nongïalam jong ka BJP. Te hynrei ngam nud ban ong kumno kumno ruh, haba u briew u mon ban leh kumta, ngi ngim lah ban ong kumno kumno ruh. Ngim don hi kata ka jingsngew. Haba u sngew u dang kham jop na ka BJP to kam lei. Te hynrei long na ka liang jong ngi, ka long ba ka paw bad u paidbah jong ka Ranikor nga tharai u sngewthuh bha. Ka la long paw, la paw khyllung khynnah. U mih na ka NPP u leit sha ka Congress. Na ka Congress u mih noh u wan join biang sha ka NPP. Mynta u mih na ka NPP ka last minute u leit pat sa sha ka BJP. Nga tharai ïa ka jingkheiñ jingdiah baroh khoit ngin sa peit ha ka 2 tarik jong u bnai ba lai ha kane ka 2023. Em, kam dei kumta. Ïa kata ruh ngi la ïa khot meeting. U CM bad nga ngi la shong lang. Phi ong na ka liang jong utu u nongkitkam barim, na ka liang jong utu u Bah Kit, u Bah Kit Nongrum, ne na ka liang jong u Bah Dangku, ngi la shong meeting ha kamra u CM, ngi la pynbeit lut na dong sdong. Ym don shuh ban ong ba kan don ka jingïakhun hapoh, ban ong ba uta u leh pyrshah u kwah ban pyndem, kata dei tang kane ban ong phi ban ai daw. La jait ba u la don lymat ka design la jong ba u kwah ban mih na ka party jong ngi. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla. Ri lum jong ngi mynta la dei ka por ka jingkylla. Ki sur ngin pynsawa la wan ka por ka jingkylla.